Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian nyau Tylli ki wat bala penlong ke jing thap vote hagi sanspa sa phulai Tylli ki constituency hagi jala ba pher jong kari India menta kasngi kala poi shaka kenti ban nyau ya ki vote na benta ban tip ya ki nong job na ki de ki constituency kino ki seng san perthai ni ki kan bun san rap lang ki don kam ban yo ya ki jing bun pat duna ya ka arspa nyau pu an ngut ki MP na benta ban la ban thau ya ka sarkar ka bathamai ka election lok sabha haune usnam ba menta ka de ki election ka ba ar na ki ba jerong tam Naduk bala penong ke election ke Baningkong Hakari India House Nem Syajar Khnai Spa San Puai San Puar. Ya kejing penbena manu ki kertong ki badang tam, bat manu ki badang sa syadien an salak ban yoi natip khamshai hakapor no phai sngi, lani hakapor janmiet jong kani kesngi nyo vote mentak sngi, katkum kejing thu jong ki hek sarkar ki badai penyat ya ki election ki la pentip, ba ya kejing nyo ya ki vote na ki EVM apen sedang live minute hadien baladap ban nyo ya ki postal ballot. Haba phasha ka jing nyo vote ka balas dang na do ka Baje mentaka step hashitelup kari India ukertong jong ka BJP Mukesh dalal ulayo lupa ya ka jing job hashwa ban sedang ya ka jing nyo vote klam kanu ka jing ya khun persha hadin ba ukertong jong ka Congress ula sha kan tat bandan benta ka jing ya khun election nakadaw jong ka jing bombiang ki kot kisla bat nakadaw baki we ki kertong jong ki we pat ki sengsan perthai kilalet ban weng kerteng no yalade ban ya khun ya ki election Tat Haduh kapor khandai Baje Mynstep ke BJP kedang tam na hendru phalai Tylli ki Konstitwensi ke Indian National Congress haki arphau Tylli ki Konstitwensi ke AAP haki san Tylli ki Konstitwensi